Kamdei bang ong ba on khate na way pen mentoy shaway ndrei ni kwa baka sarkar kan ai ya kata rai Unong ay kitian ka Bharatiya Janata Party uba et chamchang pliang haka khatnyau tarik ujamang ulapan pau ka jingkermen baka jingalang jong baro ki seng san perthai haka khat khandai tarik ujamang pani hakaren halor ka reservation policy kan long ka basai so da ka babu haka jingmut ya ka jingmentoi ki samla uba sang pliang ulayat huru baka seng kalaya keren halor ki jing ai jingmut ki bakan wanra haka jingalang khanang baka sarkar kala ban perkhan ulah kamru balada penkala ka polisi ka baladan laslam berok kiseng kidei banyak trei lang na kabanta ka jingmentoi ki pateng badang khamret kamdei bang ong ba on khate na way pen mentoy shaway ndrei ni kwa baka sarkar kan ai ya kata rai abaka high court kala ai kat kata rai bat kala IT haka sarkar baka dei ka sarkar ka badi ban rai kani Lada ka sarkar kamla ka di banra siapo ka dapat hoan ka ongkum ta ka high court. Di menta ka syong ka chik start ka sarkar ingin ai la di ka sarkar bakan perkat ma. Angai ka sarkar ka ba don menta kamde ka sarkar ka ban shu new ben lan ne ban shu le siliang khamat. Ulo ong shushu baki bor penyat bamenta kilom ki bam le siliang bat ki basham phang bat ula pen pau jengkermen baki jingyalang ban salong jong baro ki seng san perthai bat ru jeng ki seng bahalang ba pher ha ka ba onwan ra ya baro ki jing ai jingmun ken long ki basai so Tinginget ba kano uno ka rai ka ba mi na kani ka all party meeting dei tang ka all party meeting kan don des ka meeting ba chief minister ula pen bet yamta ki seng bahalang baro de hakata ka meeting jo ki seng bahalang ru kila bakin ai ka jimot ji perkhat ki ke baki snow halor ka reservation policy tingin saya mirlang baro ki jimot jong ingin ya mirlang hunta panwan ra ya ka jingbaha jo ka lawe jo ki khon samla jong